Daga jingsno pura me ki pat ba nongwan pet ya ka film ahor ka badang ya shashat ka jingpen I ha Ramona Cinema Hall ha Birmingham. Uba hilarious barbecue uba day uten shop kane ka film uba longru ka ha ka juk kapor utrai jong kane ka film ula ai khublei bat shondur lang bat ki pat ba. Haba ya kren bat ki arngut ki samla kenthei ki bala wan ban pet ya kane ka film ki pen pau ya ka jingso kmen hadin ba kilayo I ba kane ka film ka long ka ba itenat. Ibasi ke film ta. Story jong ke film te kung urang ba mo haba neng kong la shoji ya kan te la de hi ban ship nya kata kayu ta jing get li la ban de ban yu ban nyu pare kata ji jong kan te ya hadin dalam haba lo kan tu ya ka kun tu kan ya ka jing snel ta pa mo ya hadin kata dalam ban ten babe no ya u te kalong kadang ka kita pa kan kata kum ki kan thai ni de ban ya syamo ya kata kanang pangin yo ya kata ka jing suk hadin pada tang kata he kan ne ka film tanga I ka best ni ki de ban ya wan ban ya sakhi ban wan pet mat la jong mo nang ban yo ya kata jing mun tai ta nang ban I ban yo ka jing mun tai ya la de ban kanang ban ya penmi lam kita kum ni ki prakasi ni de ban ya sumpat ban ya kesan lang kan no prakasi nang bakila te ban ya kata jing